Ka All Meghalaya SSA School Teachers Association ne ka am sasta kala tenrong da ki santli ki mat jingdawa badang sateng hagabala pha daga dorkhas shakamid menteri katanat pule puthi urakam e sangma ubadang shimti shen kum menteri ka sarkar jilla katkum uba las furious marngar presiden ka am sasta uloong baki santli ki mat jingdawa ki kenthum ka baningkong ka jingsiu tulab bamanla ubenai lani da slam e shisin hamanla ka lai benai kabaar ban itu no daga sarkar kinong hikai SSA kum kinong hikai bapura ka sarkar kabalai ban punrung no eka jingsiu tulab shaka bank account ba shimet jong kinong hikai omshu ban le lengba ki account jong ki school managing committee kabasaw ban siu no eka pisa kabadang sa kaba 4 siu nadu ka sarkar MUA house nam R1000 khatn riu kaba baro kinong hikai kimpat shimlayo satya yakate ka hok jongki kaba prabnai kabasan ban kintiu no eka bainong banai jong baro kinong hikai SSA yagador khas balatho ikite kimat jingdawa la IT kinong trei hapo uteu menteri layethu uba marngar lembar ka jingkerpat bakane ka sarkar thamai kan ra ikine kiman ban yakran haka dorbar mang tengka jong ka ying dorbar thau ain ka jella ka ban salong no shen nakaleng jungi kum ka All Meghalaya SSA School Teachers Association nyuan hang ne khmat ban pensaya po ka media ba menin ka singi lawan bu ya kane ka memorandum ka ba nim shamlai la ban kundu minister ran chat ring la shu bu apo kia office jongi namta gi jingdawa jungi ka tu kat ne ka bede bat ni kinu ka SSA po ka jalahi bro oi gi jingdawa jungi kilom kum ne pon ka ban kong kolong ba ni dakwa ek sarkar ka bamenta ka ban siuti kena ya ka tulop jungi man la ubnai lani lakum numno shisin lai benai kemut ba katarli kata ketika ka jingdawa jungi ke banikong ya sarkar ba kamde ben pensa teng kum ini ki snem ki baladep kata ke jingdawa ke banikong ka jingdawa ka baar kedai ba na kaleng jungi no kai SSA balah slem ba ni trang ba ya kata bangi dakwa ba ka sarkar kan itu no yangi kum kita ki no hikai jong ka sarkar lani jong go government Meghalaya hi nomor bahadu menta ingi ki no hikai SSA kim shem pat la itu lani kim pat selala regularize ya ka pos ngi kum kinu hikai SSA nu hikai bapura jong ka jela Meghalaya jungi ka pon ka balai pan bang yawan bu menen ho minister in charge kolong hobay day bat kene ka direct transfer account jungi ka badai ba banyo direct nga ka sarkar bakan siwi ka tulop jungi syaki account direct jong kinu hikai mud ba personal account kam desu mo bur kata kan poi ka bisa syak SMC ring kwa balap numno ba sarkar kan siu no ka tulop jungi leng ba jong ba sarkar syaki no hikai be direct mar balai bengi dawai kata bakala jujia apapun ki jaka bateng teng don ki hikai jungi balai tulop dang kloi ka sarkar kala pha ka tulop bat don ki jaka pan ki ba ki SMC lan kino yalam jungi school jungi hukum charman sekretari ki pensuki hadin si benai arbenai ke baki we la debyo maki ki sedang yo teng teng don ki benai kum hagini ki benai ki bangi ladap benai disembar ni marsin yo ordar nasional apo riboy district jungi la yo re bangi pai so apo south west ni pai so west hasil ni pai ki jaka to kan neteli ki jaka ki penslam man penyo ne tulop den ta kadau bangi da dawa ek sarkar bakan aino direct transfer account kemud ba syak sodna ka sarkar sya no hikai be direct kita ke jingdawa ka balai ke jingdawa kabasaw ba nakaliang jungi kene kadi kabala slam ba pending kaba nakaliang nadu ka sarkar kaba hakopor jung mukul sangma kabangirong ba kadi ka nosnem arajar khatn riu kabala pensa ya kane ka pending area ka jungi nadu uteu snem arajar khatn riu jung ubnai Julai arajar khatn riu hadu February arajar khatn nyau kene ka 8 month pending area ka jungi kabala slam hangidon kumida dawa ya kene sarkar ba mentaban pik no ban pikmi no ya kene kena bangin yo no ya ka hok jungi kumpuni kai ya kene ka bala pensa daki snem hadu mentah te na bat ke jing dawa ka ba kabasan kelong ba nakaleng jungi kumpuni kai ni dakwa ya kene ka sarkar bahkan pik no yang ngi kinu hikai SSA la kumno ban kintiu la ban penhe no ya tulop jungi kumpuni kai SSA nomor bahadu mentah katulop jungi kadang yasrim kum gi mestrol dan kum ginong tri job cut ngen suong no ka wages ko jungi tingin dan kam sarkar bida kerpat ka sarkar basung ret balakum no kumno topik lem no
hak bede bat kene ka tulop ka jungi ngim sim tho kat no pide bat siu ban enhan sengi ringi nim ngim num dawa kat no ba pi penkiu ngi gim dawa kat no ba pila ban ai ringi da kerpat ka sarkar kat ka bala kat ka bas ngubit na ka sarkar ba lakom nulo di bat penkiu no ya kene ka tulop jungi te kita gidi gidi dawa bang lawan ni kenduk menin bat ki nong tre po office jong minister in charge bang layu ai kene ka membernom ko mo sisil ba ngidah kermen bro balang ba kini gijupet sengau jungi bat ngidah kerpat iru ba kene ka budget session ka bat sasyong no sien hat tayo banwan ngidah kerpat bat to sim gini ki pon jungi bat to ya keren nang ta bat ni kwa ba lakum no ban pen urlong lem gini gijing dawa jungi blesibo